Dakathong ban panlong ka thaiñ Riwar kabakhoy berkup da kajingjar ngam ka Riwar Environmental Protection and Sustainable Development Organization kalathung menta da kiding cherry blossom kumju kiding so hakaleng kidong jong ka thaiñ Riwar dang haki khandiat sngi beladep kalaj menring unit hapo kajingalam jong samla riskem khongwet kumu chairman bad ukraw kupar khongla kumu secretary kilai kairu yaki heprit kumno benthung tan riding cherry blossom hakashnong laj menring menta tongin snap ekajing batai khandiat halor kajing trikam jong kaneka kanhun na isamla basisha khongtani Kuble yapi baro kakerteng jonga kalong basisha khongtani ngashong nga sa hapen usla umkor bat ngalong rukum kawe naki executive member jong ka REPSDO central body ti ka jingtmu jong kane ka seng kalong bet kumno ban penne pensa bat suma sukher ya kamei mariang hakathan Riwar jini tina kaliang ka seng ni pynphuh ka jings ngongu ya kane ka channel baling ba kane ka channel ngila yo ban pynphuh ya kikam ki bangila le baro chikata kilinti ki ba kane ka seng kala ya ringkat bat ka jingdon bentalang ki unit bapher kala kot syaka ars nemtam ti ha kini ki ars nemtam ka seng ringkat bat ki unit ngila la ban pendep sanspa tam ki jatkam bapher kita kilong kum ka awareness program hakabaya day bat ka khot ka suba ka jing pelat ya ki doom ne ki khasau shakiwa bapher ka jing penlong ya ki competition hakabaya day bat ka maryang nakabenta ki khenarit ka jing pen khot ya ki linti singkin bat kenthub ru bat ka thung dieng te khendiat hakabaya day bat ka thung dieng dang hakini kita yo ki baladep kaseng ringkat bat ki unit bapher ngila la ban penlong ya ka program thung dieng iswa bangan penkut na kaliang kaseng ni kentu ya ki patba jong ka thaiñ Riwar bakin ya snak tilang hakabaya day bat ka jing suma suker ne penkut ya ka mai maryam